Nga iba ka sensar kadar ka sanjima sima ka lechani ka lichatai agpor lishon ki kular ngi da kumwei onda ke la job ki le la kumwei agapor ka bakidon kam ya kabut kitrir kar kat ni ki peba onda ke la deb ban job onda ke la deb pan kam ya kabut pat ki le kan bagimon te ka jingketu ku junga ka de kapor ka long ba haka next election ka bansawan tong in the yit yakin ngelam in the yit yakin ngelam kiba tip ban perkhat namta ka jat ben riu ka jengi kiba tip ban perkhat namta ka jot ka pe ka jengi kiba tip ban perkhat namta ka duk ka toy ka jingun kam jengi ki paiba rodang jit yakin ginang khmat kiba syukur ingin ka por sa ka por ngong pi kalam ka jing tim mapo ka song ka thau ka jengi kalam ka jing tim mapo ka ri ka raj ka jengi kumta Ngim desu banjit akum ginangelam ki basa syukur ini nak kapor sekapor. Ni banjit ya ginangelam ki bating nengkong ya ublay. Ki bating ya ublay, ki bating burom ya ublay. Ki ba bomju kala ya la kejuban ka bigla kila khlay ya kamat upai ba. Henry ki babun ki balang ginangelam ki jungi ngongi pi. Ki le la kumwe ki kular la kumwe. Ki sedang la kumwe ki perkut sawai. Tekene kalong ka ek ka jing thok ka jing syukur yang ga bat ya pi hoj ki jing sha thok ngila sha thok ki sngi ki ban dangwan ka junga ba ka jing pi kalong ba bangin duai hau play bangin yet bangin da bisar haswa ya ka bangin thap ya ka put ka jungi yo ngin ngat hakum kita ki sang khauya ki bala pen up na menta junga ba yung pi hoj maki onda kila job nagawe ka party syakawe ka party nagawe ka konstitusi syakawe ka konstitusi nagawe ka sarkar syakawe ka sarkar nagawe ka uniform syakawe ka uniform Henry ki kletpat ki kloi ban ino khun swet yang abat yapi hakapor ka baki wan ya ka ban yalap election hagisnong ki thau ki jengi ki kular yang abat ya pi shibun ki jing kular ni kloi ban kongu ka ka ba ma phi upai ba pia manjur onda kila deb job onda kila dona ka syuki onda kila biang kani katai ki babun kinam ikmat jengi ki ino kun suwet yang abat ya pi mangiti habiam hakendong mangiring hap kuslai syakendong namarba ki nongelam ki jengi ki leit na gawe ke parti ki penyesno jawe ke parti ki leit na gawe ke sarkar misno jawe sarkar ki thok im pek jengi upai ba kane kalong ke ek kaba penkedit penriu haga jingim ke jenga bar ke jengi Minapan kelatya, ngihapan keladem no, tadu kene kapor kaba minta. Kalat kadang don, yang apa dia pi. Banjit no, ya kita kin nongelam kiba ichisya, nawanta kajat benriu. Om kinongelam kiba tok kiba syukur, hakapor kabaki don lagi rensan ki wan ban yalap yang apa dia pi. Wat bayam ro kim salia ya kaban yam. Kiban yam pai tanot hadu kata hadu ba ki pai khmat no shamba ki yam namar ba la sha thong ye ki ba kya yam ki kup ya la de ba ki langbrot la penriam ye ki ha katu kapor ba ki langbrot Henry ban keren na syapo pat udon usuri kenmau ko ki khun jang ka pri u nyotrem bangim nom ngop hakum kidi ki priu ki ba kam yala de ba kidi ki langberat henrengi i ba ki kam ki jang ki pat kide ki penjat kide ki suri ki ba krup harandang yang abad ya pi kendit benriu no na du kani ka por ka pamanta ngin jit ya kinang yalam ki ba shifting nang kong yaw blay ngim day banjit krumar
hoi ngilangat hakum kita ki apot ki ban sya thok ki ban sya syukur ki ban sya lamler Henry Campbell dan don kalat bangin yang ratba nang ne sikmat kala dei saka pali ka junga pat jompi on thok kalano yaki nang ne sikmat dan don kalat paiba bangin kala tia kala demno pen kelano ka jumut ka jumperkat bangin yo yakin nangelam kibaya sai hok nabanta junga pat jompi tan kat ne king tin junga kumle sibon